To ha kane ka por ngin ïa phai beit sha ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngan lah ban wanrah beit ïa kane ka jinghikai kumba ka long. Namar nga la kren ïa kane ka jinghikai la bun tylli mynta ïa ka jinglong ka jong U Blei. Ngan pule na ka shithi kaba 2 Korinth, ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 17 bad kaba 18. Ktien ka jong U Blei ka ong: Te U Trai u long uta U Mynsiem, bad ha kaba don U Mynsiem jong U Trai, hangta ka don ka jinglaitluid. Hynrei ma ngi baroh da ka khmat khlem da kah noh, da kaba ngi khmih shai kumba ha ka ïit ïa ka burom U Trai, la nang pynkylla dur ïa ngi sha kata kajuh hi ka dur, na ka burom sha ka burom, kumba na U Trai uba U Mynsiem. Kata ka dei ka ktien kaba u Apostol Paul u kren ïa kane, ba ynda haba ngi shakri ïa U Blei, ngi dei ban ïohi ïa ka jingkylla lane ïa ka jingkylla dur ha ka jinglong jingim Khristan jong ngi kaba man la ka sngi. Ynda u kren ïa kane, shuwa ïa kane, phin da pule lut ïa kane ka lynnong, u kren shaphang u Moses, kumno ba U Blei u khot ïa u ba un shong ha u lum Sinai bad U Blei 40 sngi 40 miet. Bad ynda haba u hiar nangto na u lum Sinai, phi lap ba ka Baibl ka ong ba ynda u hiar nangto, um shym tip satia. Ka jingim jong u, lehse ma u u long unconsciously, um tip satia ïa kane, ba ynda u hiar na jrong jong u lum, ka khmat jong u Moses ka phyrnai da ka jingtyngshaiñ ka burom ka jong U Blei, ka reflect hadien ba u ïohi ïa U Blei baroh 40 sngi 40 miet. Bad ynda u hiar na jrong jong u lum Sinai, ki khun Israel ki peit ïa ka khmat jong u Moses, ki hap ban kah noh ïa la ki kti, bad kim nud peit pyrshah ïa ka khmat jong u, namar ïa ka khmat jong u Moses la pynkylla dur haba u shong 40 sngi 40 miet ban peit ïa ka jingkhraw jong U Blei. Kata ka dei ka jinglong jingshakri Blei. Ka nongrim nga lah ngan buh ba ynda haba ngi shakri ïa U Blei, kynmaw ka jingkylla ha ka jinglong jingim Khristan kam shong eh ha kaei kaba ngi leh ha ka jingim. Kaei kaba ngi lah ban leh kam da don jingmut eh. Teng teng don ki briew kiba pyrshang ban leh shibun kiei kiei ban pyni ba, lehse ngam kren beiñ, hynrei nga kren ïa kane ba phin kiar na kata. Wat leit pyrshang leh ha kiei kiei, wat leit leh ïa ka khmat ki briew. Don ki briew kiba pyrshang leh da kaba ki, ynda haba ki la shakri ïa U Blei, teng teng ka sur jong ki ka kylla, teng teng ka rukom, ngan ong kumno, ka rukom kren jong ki ka kylla, bad ki jingleh jong ki ki kylla. Bad teng teng ynda haba ngi rung ha ïing mane ngi kylla da kawei ka sur, ynda ngi mih shabar ngi mih da kawei ka sur. Bad kata ka dei kabym ïadei satia ha ka jingshakri Blei. Kaei kaba nga kren hangne, ka jingkylla ha ka jinglong jingim Khristan, nga la ong ïa phi mynta, kam shong eh ha kaei kaba ngi leh. Hynrei ka shong ha kaba ngi ïohi lane ngi sngewthuh ban peit sha ka jinglong jong U Blei. Ngan ong da kiwei ki kyntien ïa kaba ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, ka jinglong jong U Blei ka pynkylla dur ïa ngi. Kata ka dei ka jinghikai kaba nga kwah ngan kren ha kane ka sngi sa shisien sha phi. Ba dei ka jinglong jong U Blei, ynda haba phi peit, phi focus, phi khmih beit sha ka jinglong jong U Blei, bad phi ïohi, phi sngewthuh ïa ka jinglong U Blei man la ka sngi ha ka jingïaid jong phi. Ynda haba phi peit sha ka jinglong jong U Blei ha ka ktien ka jong U Blei, phi ïohi ïa ka jinglong tynrai jong U Blei, bad ai ba kata ka jinglong tynrai jong U Blei kan pynkylla dur ïa ka jingim jong phi. Phi, ynda haba u Paul u thoh ïa kane ka shithi kaba 2 Korinth, ïa kaba nga la pule mynta, u ong, U Blei u long U Mynsiem. Bad ha kaba don U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ka don ka jinglaitluid. Phi, haba u kren ïa kane ka jinglaitluid hangne, kam dei satia ba u kren ïa kata kaba ngin ïa shad, ngin ïa kmen, ngin ïa, don ki briew kiba interpret kumta ba haba ngi leit jingïaseng ngi dei ban ïa leh laitluid, leh khlumar. Ngam kren ïa kata. Kane ka jinglaitluid kaba U Trai u kren ha kane ka context baroh kawei, ka dei kaba u kren ïa ka hukum ha ka Testament Barim, ba ka teh ïa ki briew ba kim laitluid. Hynrei mynta ynda haba ngi shakri ïa U Blei ha kane ka ïa jong kane ka jutang kaba thymmai kaba u kren haneng, u ong ka jutang kaba thymmai, ngi long ki nongïalap ïa ka jutang kaba thymmai. Ynda u kren ïa kane, Phi pule u sa wanrah ïa u Moses ba haba u mih sha ki paidbah u hap ban kah ïa ki khmat. Bad u ong, lada phi pule na ka dkhot kaba 16 u ong, hynrei ynda kan phai khmat sha U Trai, yn loit noh ïa kata ka jingkah khmat. Namar U Trai u long U Mynsiem, bad ha kaba don U Mynsiem jong U Trai, hangta ka don ka jinglaitluid. Nga kwah ba phin sngewthuh bha ïa kane ka ktien kaba ong laitluid. Ai U Blei un pyllaitluid ïa phi. Don ki briew kiba ong, nga la laitluid, nga la lait na ka jinglong barim, nga la ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Hynrei ngi khlem sngewthuh ba ngi dang don ki jingkah ha ka jingim jong ngi. Sngap, ngan pyni ïa phi na kane ka Baibl ba haba ngi peit ïa ka jinglong ka jong U Blei, U Blei u dei U Mynsiem, bad katba ngi nang peit sha ka jingkhraw jong U Blei, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, la nang pynkylla dur, la nang pynkylla dur ïa ngi na sha kajuh ka dur hi, na ka burom sha ka burom, kumba na U Trai uba U Mynsiem. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ba phin da meditate, da pule bha, da pyrkhat bha. Hato ka jingim jong phi, ka jingim jong nga, haba ngi shakri ïa U Blei, haba ngi phai sha U Blei, bad haba ngi la mad ïa une U Blei, bad haba ngi ïohi ïa une U Blei da ki khmat jong ngi, ha ka jinglong mynsiem jong ngi. Namar u dei U Mynsiem, ngim ïohi da ka dur khmat, hynrei ngi ïohi ha kaba kynja mynsiem. Bad haba ngi peit ha kaba kynja mynsiem ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba bat U Blei, nga kwah ba phin ïoh ïa kane ka ktien kaba ong, dei ban nang pynkylla dur, ban nang pynkylla dur ïa ngi na ka burom sha ka burom, kumba na U Trai uba U Mynsiem. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan da kren bha mynta ka sngi. Phi, ngan ong biang ïa kane ka ktien. Lada ka khlem kylla dur ka jingim jong phi haba phi shakri ïa U Blei, lada ka nang ïalam ïa phi pynban sha kata ka jinglong jingim kaba nang teh nang teh, kaba nang i kumba phi nang ïaid sha ka jaka kaba nang hiar nang hiar, nang wit pynban ha ka jingïadei ka jong phi bad U Blei lane ka jingïadei bad ki briew, nga kwah ngan ong ïa phi, ka shong ha kane ka jinghikai kaba nga kren ïa phi. Ïoh phi khlem peit bha sha ka jinglong tynrai ka jong U Blei. Namar uno uno u briew uba peit sha ka jinglong tynrai ka jong U Blei, un ïohi beit ïa ka jinglong U Blei, bad kata ka jinglong jong U Blei kan reflect sha ka jingim ka jong uta u briew, bad kan pynkylla dur ïa ka jinglong jingim jong u. Da bat bha ïa kata ka ktien. Ka niam kam pynkylla dur ïa phi. Ki jingleh jong phi kim lah satia ïa kaban ïaineh bad phi. Kaei kaei kaba phi shu leh ka long temporary. Hynrei ka jingïohi shisha ïa ka jinglong jong U Blei, ka jingshem ïa U Trai, ka jingsngewthuh ïa U Blei, ka jingïohi ïa ka jingkhraw jong U Blei, ka nang pynkylla dur ïa ka jingim bad ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Bad ngan wanrah ïa phi ha kawei ka nongrim mynta ka sngi. Bad kata ka dei haba phi peit sha une U Blei, haba phi peit sha ka jingkhraw jong u, haba phi ïohi ïa ka jinglong jong U Blei. Ngan kren na kaei kaba nga nga mad. Ngan kren na kaei kaba nga nga sngewthuh. Namar nga shem ïa kane ka jinglong jong U Blei ha kane kawei ka area. Mynnin nga la kren ïa phi ba U Blei, ha kine ki sngi nga la kren ba U Blei u long uba map. Bad mynnin nga la kren shaphang U Blei uba long U Kpa jong ngi uba bneng, ïa ka jinglong kpa jong u. Bad nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu. Hynrei sha ngan pyni ïa phi kane kaba kham donkam shuh shuh, ba ha ka jingpule Baibl jong nga nga ju kren ïa kane, nga ju share ïa kane bad ki paralok, bad nga kwah ruh ba ngan kren sha phi ïa kane. Bad kata ka dei ba haba ngi ïohi ïa ka jinglong tynrai jong U Blei, phin ïohi kane ka dei kawei na ki nature lane ki character ka jong U Blei. Ba ka jinglong tynrai jong U Blei kaba ngi ïohi na ka Baibl, ba kaba nyngkong eh kaba ngan kren na kane ka por ka dei U Blei jong ngi uba haba ngi peit sha u ngi ïohi ba U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba bha. Ka don kawei ka jingrwai kaba lah ban ong ha ka ri Khasi Jaiñtia, wat ha ka pyrthei baroh kawei, ka ktien English bad ka ktien Khasi. Ngi ïa nang ïa kane ka jingrwai kaba ngi rwai man la ka por kaba suk kaba naduh ki khynnah, u bym nang bym stad, u nongkyndong ne u nongsor, ngi nang ba kata ka dei Blei u long babha. Blei u long babha. U pynim ïa nga, u pyllait ïa nga, u pynkhiah ïa nga, u kyrkhu ïa nga. Ngi rwai ïa kane ka jingrwai. Ngi nang leit kumto ha ki jaka ba ki briew kim pat nang ban rwai. Ngi tang shu ïalam ïa kane ka jingrwai ba ong Blei u long babha. Ka suk haduh katta katta ïa ki briew ba kin rwai ïa kane ka jingrwai. Ka pynsuk ïa ki briew ba kin sngewthuh ïa une U Blei ba long babha, namar ki briew baroh ki tip ba u briew baroh u dei uba sniew, hynrei dei U Blei uba bha. Bad ynda ngi rwai na ka jingrwai ba ong U Blei u long babha, naduh kiba nongkyndong, kiba pli, ki bym nang bym stad, bad haduh ki briew kiba nang ba stad, ngi tang shu rwai na ka jingrwai, baroh ngi lah ban pick up, baroh ngi lah ïa ka ban ïasnoh lang, bad hangta ngi rwai ba U Blei u long babha. Nga kwah ngan ong ïa phi, balei ngi lah ban rwai na ka jingrwai? Namar baroh ngi sngewthuh ba une U Blei u dei U Blei uba bha. Ngan pyni ïa phi na ka kitab Salm. Sngap ha, ngin ïa pule khyndiat ïa ka jinglong babha jong U Blei. To ngan pule ïa phi na ka kitab Salm ka lynnong kaba 31. Phin da pule na kane ka kitab Salm ka lynnong kaba 31, phi ïohi ba wat u David u rwai barabor. Lehse ngan shu pule katto katne ki dkhot, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa phi ha kane ka por. Phi pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 19, u David u ong, a katno kaba khraw ka jingbha jong me. Katno kaba khraw ka jingbha jong me. Kaba me la buh tyngkai ïa kita kiba sheptieng ïa me. Kaba me la leh ha kita kiba shaniah ha me, ha khmat ki khun shynrang ki briew. Kata ka dei kaba u David u rwai ha khmat jong U Blei. Phin da pule na kane ka kitab Salm, ka lynnong kaba 136. Lehse nga lah ngan ong kumne, ka Salm kaba 136, ka don 26 tylli ki dkhot. Nga mynshuwa ngam ju sngewthuh balei kren kajuh shi kajuh, balei kren kajuh shi kajuh. Teng teng nga pyrkhat, nga nang mut kata, imat u David um don ktien shuh ban thaw jingrwai. Na kata ka daw u la shu kren kajuh shi kajuh. Hynrei ynda nga la tip ïa ka nongrim jong ka, nga sa sngewthuh ba kane ka dei kawei na ki favorite chorus, lane ka chorus, ka jingrwai chorus ka jong ki khun Israel, kaba ki sngewtynnat tam ha ka jingïaid lynti ka jong ki ha ka ri khlaw. Bad la ïai rwai ïa kane, bad nga ngeit haduh ha kine ki sngi ki Jiw ki dang rwai ïa kane. Namar balei? Ka jingrwai ha ka Salm kaba 136 ka dei ka jingïarwai markylliang. U nongïalam jingrwai bad ki paidbah ki ïakren markylliang. Namar u David haba u ïalam ïa kane ka jingrwai u ong, ainguh ïa U Trai namar u long uba bha, naba ka jingisynei jong u ka bymjukut. To ainguh ïa U Blei ki blei, naba ka jingisynei jong u ka bymjukut. U ong shi ong ïa kata ba ka jingisynei ka jong U Blei, ka jingbha jong U Blei, haduh 26 sien ki hap ban pynbud, ban ïarwai kylliang, ban pyni haduh katno une U Blei uba ki shakri u dei U Blei uba dap da ka jingisynei, bad u dei U Blei uba pynpaw ïa la ka jong ka jingbha. Bad dei na kata ka daw nga kwah ïa phi ruh ha ïing ba phin ym ïohi ïa U Blei da kawei ka rukom. Nga kwah phin ïohi ïa une U Blei ba u dei U Blei babha. Teng teng ngi la hikai ïa ki briew ïa U Blei, bad teng teng ngi la pyni palat ba une U Blei u dei uba sniew. Namar kata ka daw ki briew kiba bun ki bym sngewthuh, ki tieng ïa une U Blei. Sngap, ngan pyni ïa phi khyndiat ïa ka jinglong babha jong U Blei na ka Baibl, kaba ka kitab Salm ka ïathuh, ka ong ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 145, phi pule na ka dkhot kaba 8, u David u rwai kine ki ktien, u ong, U Trai uba aiei, uba dap da ka jingsngewsynei, uba tud ïa ka jingbitar bad uba khraw ka jingisynei. U Trai uba bha ïa baroh, bad ki jingleh isynei ba jem jong u ki halor jong ki jingleh jong u baroh. Lehse da phi pule ka Salm kaba 130, map ïa nga, ka Salm kaba 103, jan baroh baroh ki briew kiba long Khristan ki sngewtynnat. Namar balei? Ha kato ka Salm jan baroh kawei ngi ïohi ba u David u ong, to kyrkhu ïa U Trai bad wat klet ïa ki jingleh bha jong u baroh. Phi pule u kren shaphang ka jingmap, u kren shaphang ka jingpynthymmai, u kren shaphang ka jingisynei, u kren shaphang ka jingpynkhiah, u kren shaphang ka jingmap ei ka jong U Blei, bad u kren shaphang ka jingisynei ka jong U Blei. Namar U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba dap da ka jingbha ha ka jingim jong ngi. Bad nga sngewtynnat ïa kata. Jan baroh ngi tip ba wat lada ki briew ki sniew, hynrei ngi phai sha U Blei namar ngi tip ba U Blei dei uba bha. Hynrei nga kwah ngan kren ïa kane mynta ka sngi. Lehse ngan kren ïa kane ha ka rukom kaba nga sngewthuh. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi ïohi ba U Blei uba phi shakri u dei U Blei uba bha, nga kwah ba ngan ong ïa phi, ai kata ka jingïohi jong phi ïa U Blei ba u dei uba bha. Phi pule na ka Baibl, jan baroh kawei ka Baibl, phi lap ba U Blei u dei uba bha. Bad lada phi lap ba une U Blei uba phi shakri u dei U Blei babha, ai kata ka jinglong babha jong U Blei kan pynkylla dur ïa phi ba phi ruh phin ïoh ïa kane ka jinglong, ba kata ka dei ba phin long ki briew kiba bha. Phi, ka jinglong Khristan kam dei kaba ngi ïalap, kaba ngi shu ïa pyrta da ki ktien ban ïalap, ba ngi nang ban kren em. Ka jinglong Khristan kaba shisha kaba kren eh ïa ki briew ka dei ba lada ngi ïoh ïa kane ka jinglong jong U Blei, ba U Blei u dei uba bha, ba lada ngi im ha ïing ngi long kiba bha, ngi ïaid hapoh ka shnong ka thaw ngi bha, ngi ïakynduh bad ki briew ngi bha, ngi poi ngi don ha jingtrei jingktah ngi bha, ha ka jingïadei para briew ngi bha. Phin lap lada ngi long kiba bha, ngi ïohi ka jinglong jong U Blei kaba bha. Bad lada ngi bha, ym don uwei ruh uban kiar na phi lane uban ym pdiang ïa kaei kaba phi kren shaphang U Blei. Ki briew kin ïohi ka jinglong babha jong phi ha phi. Hynrei ngam ju lah ban mutdur, nga kwah ngan kren ïa kane, ngam ju lah ban mutdur haba nga peit ïa kane ka jingpule jong nga na ka Baibl, bad haba nga peit ïa ka jinglong Khristan ha kine ki sngi, nga sngewsih ba ngan ong ïa phi, ngi kren shaphang ka jingbha jong U Blei, ngi tip ba U Blei uba bha, ngi mad ruh ïa ka jingbha jong U Blei ha ka ïing ka sem, ha ka jingim jong ngi. Bad ynda ba ngi kren, ngi ïalap, ngi ïathuh, ngi rwai, ngi duwai ïa ka jingbha jong U Blei, bad ngi mad ruh ïa ka jingbha jong U Blei, hynrei ka khlem pynkylla dur pat ïa ka jingim jong ngi. Ka khlem pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Kaei ka jingmyntoi lada phi ïalap ïa une U Blei uba bha, bad ynda ba ki briew ki peit ïa phi pat ba phi sniew? Lah ban ong noh, ha kano ka rukom ngi ïalap ïa U Blei uba bha ba ka jinglong jong phi pat ka sniew? Na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba ngan kren ïa kane, ba lada phi sngewthuh ïa ka jinglong tynrai jong U Blei, ba U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba bha, nga kwah ba kane ka jinglong kan pynkylla dur ïa phi. Ngan ïai ban ïa kata, ai kan pynkylla dur ïa phi. Baroh ngi dei ki briew kiba sniew. Ngam pynrem ïa phi, ngam kren eh ïa kata, ngam kren beiñ. Nga dei briew ba sarong ha ki por kiba ngam pat tip ïa U Blei. Nga dei briew bym ailad ïa ki briew, ngam ju aili ïano ïano, ngam tieng ruh la raise up ïa nga kum na kata ka jinglong ha ka family. Ngam dei briew ba tieng, nga dei briew ba shlur, nga dei briew u bym da kham tieng ïa kaei kaei wat haduh kine ki sngi ruh. Hynrei hadien ba nga la pdiang ïa U Jisu Khrist, nga ïohi ïa ka jinglong jong U Blei. Nga ïohi, hooid ngam ong ba nga tieng noh mynta ba nga la shakri ïa U Blei, em. Nga kwah ngan ong ïa phi kawei, nga don ka jingsarong, ngam ju lah shah, lehse ngam aili ïano ïano, lah ban ong ngam kwah ngan kynmaw ïa ka jinglong barim. Hynrei kawei kaba nga shem, ba ynda hadien ba nga la pdiang ïa U Jisu Khrist, ba hadien ba nga la aiti sha U Trai, kawei kaba nga ïohi, ba kata ka dei kaba ngam lah klet ïa kata ka jinglong jong U Blei. Bad man la ka sngi haduh mynta ka sngi nga ju jaw man, nga pyrkhat ïa kane, ba haduh mynta ka sngi nga khlem da lah ban im beit kumba dei ban long. Hynrei U Blei u long uba bha. Ym don thylliej ban ong ïa kata, ïa ka jinglong jong U Blei. Phim ïohi U Blei u da bha shisha ïa ka jingim jong phi. Ynda nga kren ïa kata ngan ïathuh ïa phi, ka ktah palat ïa ka dohnud jong nga. Phi tip, haba nga kren ïa phi kumne, ym dei ba nga shu kren. Kane ka dei kaba nga kren namar ba nga shem. Nga shem ba U Blei u dei uba bha, u la sei ïa nga na ka jaka kaba ngam poi pyrkhat. U la pyllait ïa nga na ka jingpang kaba ngam lah shuh ban ïoh jingpynkhiah. U la kyrkhu ïa nga ïa kaba ngam ju khmih lynti ba ngan ïoh kumne kumba nga dei ban ïoh mynta. U la pyndonkam ïa nga kaba nga khlem pyrkhat satia ba ngan long kumne, nga la lei ka jingwit, nga la dei ka jinglehrain, nga la long u mawjynthut ïa kiba bun. Hynrei ngam lah ban mutdur ba kata ka jinglong babha jong u ka pynlong ïa nga kumne kumba nga long. Bad dei na kata ka daw ka dei ka jinglehrain ïa nga ba haba nga shakri nga ïalap ïa une U Blei babha, nga ïohi ba u leh bha ïa nga. Haduh mynta u leh bha ïa ka ïing jong nga, u leh bha ïa i lok jong nga, u leh bha ïa ki khun jong nga, u leh bha ïa ki briew ki jingïaseng, u leh bha ïa ki briew ba nga leit duwai. Bad haba nga ïohi kane ka jingbha jong U Blei, lada nga khlem kylla dur hangta, lada kata ka jinglong babha jong U Blei ka khlem influence ïa nga, nga khlem long babha, nga nud ban ong ka jingshakri Blei jong nga ka long kaba thala, ka long kabym donkam, ka dei kaba ngi hap ban kylla kaba mut, ban pyrkhat bha. Ngam kwah ba ki briew kin ïohi phi, phi leit jingïaseng bad ba phi long ka jingwit ha office. Ngam kwah ba ngan ïohi ba ka jingshakri Blei jong phi, ba ki briew kin ïohi ba phi duwai, ba phi ïaid ka jingim i kumba phi riewblei, hynrei phi long ka jingwit ha ïing. Phi long u mawjynthut ïa kiba ha ïing ba sem, phi long u mawjynthut ïa kiba bun, phi long u mawjynthut ïa ki marjan marpa, wat ha ka jingshakri Blei, lada phi long mawjynthut ha ka sorkar, ha ka lynti ïaid. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi kine ki sngi, lehse ka dei ka jinglehrain ba baroh baroh ngi ong ba ngi dei ki Khristan, hynrei ngi long ka daw bad ka dur kaba sniew palat sha kane ka pyrthei, bad ngim lah satia ban ïalap ïa U Jisu bad ïa U Blei. Ki briew baroh ki tip ba U Blei uba ngi shakri u dei uba bha. Ki tip ba U Jisu u wan ban ïap na ka bynta jong ngi. Ki tip tip ba une U Blei u dei uba bha. U Mynsiem Bakhuid u dei uba hikai ïa ngi ka jingbha jong U Blei. Hynrei ki ïohi ïa ka jinglong jong ngi bad kim treh ban ngeit. Ai kane ka ktien kaba nga kren. Ngi wan na ka background kaba sniew. Ngi wan na ka jinglong tynrai ka bym long. Ngi dei kiba sarong, ngi dei kiba sniew, ngi kren ka ktien kaba sniew. Hynrei hadien ba phi la mad ïa une U Blei bad phi ïohi ka jinglong babha jong u, balei phim ïoh ïa kane ka ktien kaba nga kren ma nga? Balei phim ïohi ba ka jinglong ka jong U Blei ka pynkylla dur? Phim ïohi u Apostol Paul u thoh hangto u ong, la nang pynkylla dur, la nang pynkylla dur ïa ngi na ka burom sha ka burom, na U Blei uba long U Mynsiem. Balei ka kren kumta? Namar haba ngi peit sha U Jisu Khrist, haba ngi peit sha ka jingbha ka jong U Blei, ai kata ka jinglong ka nang pynkylla dur ïa ngi na ka burom sha ka burom. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka por khnang ba kan shai, kan ïarap ïa phi mynta ka sngi. Phin pule ïa ka jinglong babha, phin lap ha ka Baibl, sngap ha ngan pyni ïa phi ïa kane ka por. Lehse kane ka dei ka jinghikai kaba nga sngewtynnat ba ngan kren. Kane ka dei kawei na kiba, lehse nga lah ngan ong, kiba nga shait sngewtynnat palat ba ngan kren ha ka ktien ka jong U Blei. Namar nga shem ba lada ngi hikai ïa ki briew, lada phi ïohi ka jingsniew ha nga, lada nga kren ka ktien kaba sniew ïa phi, lada nga siew kylliang da kaba sniew, lada nga buh nud, lada nga pynhiar kput ïa ki briew, kaei kata ka jingïalap ka jong ngi? Ka dei kaba thala, ngan ong ïa phi, ngi khlem ïohi ïa une U Blei, lehse ngi ïoh da uwei pat U Blei. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi kynmaw, une U Blei uba ngi shakri ma ngi u dei U Blei uba bha. Peit ngan pule ïa ka jinglong babha ka jong U Blei. Ngin ïa pule khyndiat na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 5. Lehse ngan pule ïa phi naduh dkhot kaba 44. U ong, nga ong ïa phi, to ïeit ïa ki nongshun jong phi, kyrkhu ïa kita kiba tim ïa phi, to leh bha ïa kita kiba shun ïa phi, duwai na ka bynta kita kiba leh sniew ïa phi bad kiba leh beiñ ruh ïa phi. Bad to phin long ki khun u Kpa jong phi. Nga kwah ïa kata ka ktien phin ïoh. Phin ïoh long ki khun u Kpa jong phi uba ha ki bneng. Naba u pynmih ïa ka sngi jong u ha kiba sniew bad kiba bha. U phah ruh ïa u slap ha kiba hok bad ha ki bym hok. Lada phi ïeit tang ïa kiba ïeit ïa phi, phi ïoh ka nong aïu? Hato ki nongkhrong kim leh kumjuh? Lada phi nguh ruh tang ïa kita ki kur jong phi, phi leh kaba kham kor aïu? Hato ki nongkhrong kim leh kumjuh? Peit u ong ka dkhot kaba 48. Namar kata phin ïa long kiba janai, kumba u Kpa jong phi uba ha bneng u long uba janai. Kane ka ktien janai hangne ka mut kumba U Blei u long uba bha. Ai nga ma phi ruh ngin bud ïa kata ka jinglong ka jong U Blei ba katba lah ngin ïa beh sha kata ka jingbha ka jong U Blei ha ka jingim. Don ki briew kiba kwah ban shu ïohi beit ïa ka jingbha ka jong U Blei ha ka ïing ka sem, hynrei phim don ka jingbha na ka jingim ka jong phi. Nga kwah ngan pyni ïa phi nangne, U Blei u ai ïa u slap. Kata ka dei kaba nga sngewtynnat palat. U Blei u ai ïa u slap ha uba bha bad ha u bym bha. U ai ha uba hok bad ha u bym hok. U ai ïa ka lyer ha u briew uba kren pyrshah ïa U Blei ruh. U ai ïa ka lyer ha uta bad u ai ha ngi ruh kiba shakri ïa U Blei. U ai ïa ka jingkyrkhu kumjuh ïa ki briew ha kane ka pyrthei kiba mane blei thaw, kiba kren pyrshah ïa U Blei, ki bym sngewthuh ïa U Blei. U leh bha. Bad ngan ïathuh ïa phi, phin lap ïa ki briew ha kaba khatduh kiba kren pyrshah katno katno, ynda ki poi ïa ka jingeh hi ki lap ba une U Blei u dei uba bha. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ba kane ka jinglong babha, to ngin ïa peit khyndiat ïa kane ka jinglong babha. Phi pule na ka Baibl, sngap ha ngan pule ïa phi na ka shithi ka jong u Petros, na ka shithi sha u Petros kaba nyngkong. Lada phin pule na ka lynnong kaba 3, ka ong ïa kine ki ktien, sngap ngan pule na ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 13, ka ong, uei uta uban pynsniew ïa phi lada phi long kiba ïa bud skhem ïa kata kaba bha? Mano ba lah ban pynsniew ïa phi lada phi bud skhem ïa kata kaba bha? Hynrei lada phi shah shitom na ka bynta ka hok, suk ma phi. Wat sheptieng na kata ka jingsheptieng, jingpynsheptieng jong ki, lymne wat khih khuslai. To pyndonburom ïa U Khrist kum U Jisu ha ki dohnud jong phi. Long kiba kloi la ki sngi kaban ai jubab ha uwei pa uwei baroh ba pan ha phi ïa ka jingpyni nia shaphang kata ka jingkyrmen kaba ha phi, hynrei da ka jingjemnud bad ka jingtieng burom, da kaba phi ïai bat ïa ka jingïatiplem babha, ha kata ba ha kaba ki ïakren beiñ ïa phi, yn ïoh pynsngew lehraiñ ïa kita kiba kren wad daw eh ïa kata ka jinglong jingim babha jong phi ha U Khrist. Ai phin pynsngap jar kane ka pyrthei, ym da kaba phi nang ban ïatai nia. Ai phin pynïap nia ïa ki briew, ym dei da ka jingnang jong phi ba phi nang ban khylliap nia ne ban pynïap nia ïa ki briew. Kynmaw ka Baibl ka hikai ngi ba ngim dei ban pynïap nia ïa ki briew ne ban ïaleh nia. Ka ktien ne ka ong pynphai nia da ka jingjemnud. Kam dei ngi ba ngin ïaleh nia, ka jingïatai nia ka dei ka bym don ha ka Baibl. Nga kwah phin ym leit ïatai nia ban leit ïa argue bad no bad no. Hynrei kynmaw kaba pynduh nia ïa ki briew ka dei da ka jinglong jingim babha kaba ngi don ha U Jisu Khrist. Lada ki ïohi ka jinglong babha jong phi ha kaba khatduh phin ïohi, kato hi ka jinglong babha jong phi, kato kan batai, kan pynshai, kan pyni ïa ka jinglong jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Dei na kata ka daw nga pyni ïa phi mynta ka sngi ba lada phi sngewthuh ïa ka jinglong tynrai ka jong U Blei, kan kyrkhu ïa phi shikatdei. Nga la kren ba phin ym lah phin shakri ïa U Blei lada phim tip ïa ka jinglong jong U Blei. Phin ym lah satia ïa kaba phin sngewthuh kumno phin ïaid ha kane ka jingim lada phi khlem shem ïa U Blei ha ka rukom jong ka jinglong jingim ka jong u. Bad haba nga kren mynta ka sngi ba U Blei u long babha, nga kwah ba kata ka jinglong babha jong U Blei ka dei ïa kaban influence, ka dei ïa kaban transform lane ban pynkylla dur ïa ka jingim ka jong phi. Sngap ngan pyni ïa phi ha kawei ka perspective. Lehse kane ka dei ka subheading jong kane ka jingkren jong nga kaba nga kren shaphang ka jingbha ka jong U Blei. Bad ïa kane ka dei kawei na ki favorite subject jong nga kiba nga ïohi kata ka dei kaba U Blei u pynlong ïa ka jingim jong nga. Hooid ngam ong eh ba nga ai certificate ïa la ka jong ka jingim. Hynrei kaba nga kren hangne ka long haba ka da pynkylla dur shisha ngam lah ban set ïa kata. Haba ka ktah ïa nga, haba ka change ïa ka jingim jong nga, ngam lah ngan buhrieh ïa kata. Nga kwah ngan pyni ba ma phi ruh phin long lang ha kajuh ka rukom ïa kane ka jinglong babha ka jong U Blei. Ba kata ka dei haba nga kren shaphang ka jingbha ka jong U Blei. Haba nga kren shaphang ka jingbha jong U Blei, nga kwah ngan ong ïa phi kaei kawei ka jingbha ka jong U Blei. Lehse kane ka ktien ka dei kaba donkam tam ïa phi ba phi dei phin sngewthuh. Phi, ka jinglong babha jong U Blei, lada ngan wanrah ïa phi khnang ban shai. Phi, haba U Blei u kren ïa ka jinglong Khristan, u kren ïa ngi ha ka rukom jong u dieng bad u hikai ïa ngi ba ngi dei ban don ki soh ha ka jingim jong ngi. Bad dei na kata ka daw ha ka shithi sha ki Galatia lynnong kaba 5, haba u kren ïa ka jinglong barim jong ngi, u kren ïa ki soh jong ka doh, bad u kren shaphang kito ki jingpihuiñ, ki jingsniew, ki jingbitar, ki jingïapait, ki jingïabishni, bad ki jingdih kiad haw haw. Bad nangta da u kren ha ka lynnong kaba 5 dkhot ba 22 u kren shaphang u soh jong u Mynsiem. Kaba mut ba u Jisu ynda u peit sha ka jingim jong ngi, u kwah ban ïohi ki soh. Wat ki briew ruh kiba peit sha ngi, kiba ong ba ngi la shakri U Blei, ki kwah ban ïohi ki soh ha ka jingim jong ngi. Nga sngewtynnat ïa kane ba u ong ha ka dkhot kaba 22 jong ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong ba 5, u ong, u soh jong u Mynsiem u long ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingshah slem. Ka sngewtynnat, wat lada ngan ym pule lut, ngan pule tang kine ar tylli, u ong, ka jingleh sbun bad ka jingbha. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi ong nga ngeit ïa une U Blei, bad U Blei u la thung ïa phi kum u dieng soh ha kane ka jaka jong ka jingshakri Blei, lada kine ki soh ki khlem mih ha ka jingim jong phi, kata ka dei kaba bakla ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Haba phi kren shaphang ka jingbha ka jong U Blei, ai ba ka jingbha jong U Blei kan influence ïa phi, lane kan pynïaid ïa phi, kan pynkhih ïa phi, kan pynkylla dur ïa phi, ba phin ïoh ïa kane ka jinglong tynrai jong U Blei, ba U Blei uba ngi shakri. Ïa kata nga kwah ngan kren, ba une U Blei uba ngi shakri ym dei tang ba u bha, une U Blei u dei uba bha sbun. Ka jinglong ba sbun jong U Blei. Ha kane ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong kaba 5 kaba nga la pule ïa phi, ar tylli kine ki jingsoh, ki soh kiba U Blei u kren hangne, u ong, soh jong u Mynsiem u long ka jingsbun bad ka jingbha. Phim lah phin divide ïa kine ar tylli. Wat leit pynïakhlad ïa kine ar tylli, ka jingbha ka bud ka jingsbun, ka jingsbun ka ïadei bad ka jingbha. U briew uba bha u dei uba sbun, uba kylluid, uba ïar. U briew uba bha um dei uba khim, u briew uba bha um dei uba khapnap, u briew uba bha um dei uba byrtia, u briew uba bha um dei satia uba khwan, u briew uba bha um dei uba kwah ban lum, u briew uba bha um dei uba kwah ban pynphriang bad uba kwah ban ai. Ngam da sngewthuh bha ïa kane ynda ba nga ïohi ha ka jingïaid lynti jong nga ïa ki briew kiba shakri ïa U Blei ba lada ki khapnap ki khim. Ngam tip ha kano ka rukom ki ïohi ïa une U Blei. Namar lada phi peit sha U Blei hi, u ai slap ïa uba hok bad u bym hok. Man la ka sngi U Blei u leh bha ïa phi. U Blei um donkam ei ei ïa lade, U Blei u dei uba biang, u dei uba long, u long self-sufficient kumba ong ha ka ktien English, uba biang, u bym donkam ïano ïano ruh. Hynrei une U Blei u shong na bneng bad u leh bha, u la ai ïa U Jisu Khrist. U la ai ïa kaba bha tam bad u la ai ha ngi ka jingpynim, u la pynkhreh ïa ka bneng, u la ai ngi ka Baibl, u la ai ngi U Mynsiem Bakhuid, u ai ngi kane ka jingim, u ai ngi ka jingkhiah, u ai ngi ka jingkyrkhu. Bad ngan ïathuh ïa phi, une U Blei u dei uba sbun, um dei U Blei uba khim, um dei U Blei uba khapnap, um dei u Blei uba byrtia, um dei u Blei uba kunai, um dei u Blei uba, ngan ong da kane ka ktien, um dei u Blei uba khwan, uba kwah tang ban pan, ban pan, ban pan, ban pan, ban pan, bad uba shu kwah tang ban ïoh, ban ïoh, ban ïoh. Hynrei une u Blei u dei uba sngewtynnat ban ai, ban ai, ban ïai ai, ban ïai ai, bad u ïai ai, bad un dang ïai ai ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Lada kata ka jinglong jong U Blei ka don, bad phi ïohi ïa une U Blei ba u dei uba bha, bad U Blei u dei uba sbun, nga kwah ba kata kan change ïa ka jingim jong phi. Ba phin ym ïaid ïa ka jinglong jingim ba ki briew kin ïohi ba phi khwan, ba phi khapnap, ba phi kwah tang ban ïoh, hynrei ai ba kane ka jinglong babha ka jong U Blei, kaba u bha sbun ïa ka jingim jong phi, kan pynlong ïa phi ruh ba phin dei ki briew kiba nang ïa kaba haba phi ïoh ei na U Blei. Ong ka Baibl, phi la ïoh ei, ai ei. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka jinglong Khristan kaba shisha kam dei kaba ngi ïoh bad ngi lum. Ka jinglong Khristan kaba shisha ka dei haba ngi ïoh ngi pynphriang ïa ka. Kata ka dei ka jinglong kaba nga kwah ngan kren ïa phi ha kane ka por. Phin pule na ka Baibl, sngap ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Lehse kane ka dei ka jinglong Khristan, ka nongrim jong ka jinglong Khristan kaba shisha. Ka nongrim jong ka jinglong Khristan kam dei ba ngi lum, ba ngi riewspah, ba ngi roi, bad nangta ba ki briew ki ïohi ngi ba ngi tei ki building, nangta ba ki briew ki ïohi ngi ba ngi nang ïa kaban, ba ngi don lut kiei kiei, bad nangta ba ki briew ki ïohi ngi ba kin ong, ani kine te ki dei kiba shakri Blei shisha. Sha ngan ong ïa phi, u kharkaiar u riewspah palat ban ïa ngi, ki briew ka pyrthei kiba im ka jingim ka bym long ki roi palat ban ïa ngi. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, kynmaw U Blei um kwah ban proof da kata. Kynmaw nga kwah ngan ong ïa phi, u Abraham haba U Blei u riewspah, haba U Blei u pynriewspah ïa u, ngan ïathuh ïa phi, u don la ka jong ka plan. Bad haba u ïaid, hooid ngam kren ba ngim dei ban roi, ngim dei ban riewspah, ngam pyrshah ïa kata. Hynrei kynmaw, ka jinglong Khristan kam dei ka lad ba ngin kamai spah. Ka jinglong Khristan kam dei kaba ngin shakri ïa ka kpoh. Ka jinglong Khristan kam dei ba ngin ïalum pisa shibun, bad ba ngin ïabuh, ba ngin long secure ki khun ki kti bad ka ïing ka sem. Wat leit long secure ha ka spah, wat leit long secure lane wat leit sngew shngaiñ ha ka jingdon jong phi, namar nga la ïohi ïa kane ba kam long. U Jisu u ong wat leit lum ïa ka spah ha kaba ka khñiang ka bam, ha kaba ka sarang ka dang bam. Balei phim kynshew ïa ka spah jong phi ha bneng, ha kaba ka sarang bad u nongtuh bad ka khñiang kam lah ban bam. Phi ïohi ïa kine ki sngi ba ki briew, wat ngi kiba shakri Blei, nga kren lang ïa kane, ba ngin ym shaniah ha ka spah, wat leit kunai haba phi ïohi ki briew ka jingeh, phi ïohi kane ka lockdown ba ki briew ki don hapdeng ka crisis, ki don hapdeng ka jingeh. Balei phi khapnap, balei phi buh ha ïing, balei phi lum? Phim tip ba kine kiei kiei kin pynlong ïa phi ba ki briew haba ki peit sha phi ki khlem ïohi ka jinglong Khristan. Nga kwah ngan pyni ïa phi ka jinglong mynsiem kaba shisha ha ka jinglong Khristan ka dei ba phi ïohi U Blei ba u dei uba bha, bad haba phi ïohi ba U Blei uba bha, ka jingbha bad ka jingsbun ki ïaid ryngkat, ki ïaid rynti rynti. Ngan pule ïa phi kitab Proverb ka lynnong kaba 11, ngan pule kham jrong. Ngam ju ïaid lait na kane. Peit ka ong kine ki ktien. Ngan pule na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 11 naduh ka dkhot kaba 23 ter ter. Nga sngewtynnat palat. Kine ki dei ki ktien jong ka jingstad. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kane ka don ha ka Baibl, pyntreikam ïa kane, phin ïohi kan pynkylla dur ïa ka jinglong mynsiem jong phi. U ong kumne ha kitab Proverb ka lynnong kaba 11 naduh ka dkhot kaba 23 ngan pule. Ka long connected kane ka verse. U ong kumne. Ka jingkwah jong u bahok ka long kaba bha suda. Sha ngan paraphrase ïa kata. Ai ba ka jingkwah jong nga bad jong phi kam dei ba ngin kwah ïa kaban ïoh ei ei, lane tang ba ngin ïoh ïa kiei kiei, lane ba ngin kwah tang ban leh sniew ïa ino ino, ba ngin ïoh leh heh ïa ino ino, leh beiñ ïa ino ino. Em, ka jingkwah jong u bahok ka dei, ong ka Baibl, ka long kaba bha suda. Ka mut u kwah tang ïa kiei kiei kiba bha. Balei? Namar u la shem ïa une U Blei uba bha. Ai haba phi la shakri U Blei, kwah tang ïa kaba bha, wat ju kwah ïa kaba sniew. Bad phi pule na ka Baibl ka ong, hynrei ka jingkhmih lynti jong uba bymman ka long ka jingbitar. Ngam kwah phin khmih lynti kumba long uba bymman. Nga kwah phin kwah ïa kaba bha haba phi dei ki briew kiba bha. Bad u sa ong kumno, ka dkhot kaba 24 u ong, don uba pynsaphriang bad u nang kham roi kham roi. Don ruh uba bat kham bun ban ïa kaba dei, hynrei ka lam tang sha kaba kyrduh. Kane ka dei ka nongrim, kane ka dei ka jingshakri Blei, kane ka dei ka jingstad Blei. Kaba ka Baibl ka ong, don uba pynsaphriang, ka mut u briew uba ai ïa u symbai uba bha jong u, uba pynphriang, uba pynsaphriang, haba ong pynsaphriang ka mut uba ai kylleng, uba sam, uba ai ka ktien ka jong Blei. Nga kwah ngan kren ïa phi, kane ka kren ïa ka pisa ka tyngka ka jong ngi, ka kren ïa ka jinglong jingim jong ngi kaba ngi leh bha ïa ki briew, ka kren wat ïa ka ktien ka jong Blei ruh. Wat ju kren ïa ka ktien ka jong U Blei, men ong ka ktien ka jong U Blei ka dei tang i niam la jong, tang i balang la jong, tang i bangeit la jong. Nga kwah ngan ong ïa phi, ai ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba phin bet kylleng, pynsaphriang. Duwai ïa ki briew ki bym don ha ka niam jong phi, da duwai naduh ka dohnud. Leit sha ki briew kiba don hapdeng ka jingeh, leh ïa kata. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat ju pynkhim ïa lade, pynsaphriang, pynphriang. Ka Baibl ka ong don uba pynsaphriang u nang roi nang roi. Lada phi pynsaphriang phi nang roi nang roi. Lada phi ai sha ki briew phi nang roi nang roi. Lada phi pynsaphriang ïa ka jingdon jong phi phim lum, phi pynsaphriang, phi pynphriang ïa ka, phin ïohi phi nang roi nang roi. Phin ym ïohi ka jingpang kan tur sha ka ïing jong phi. Phin ym ïohi ka jingïaleh kan wan ban jop ïa ki khun ki kti ki jong phi. Lada phi pynsaphriang phin ïohi phi nang roi nang roi, namar une U Blei u dei ba ïar, u dei U Blei ba kylluid. Nga kwah phin shakri ïa une U Blei, phin don ka dohnud kaba ïar. To ngan pule u ong, don uba pynsaphriang u nang roi nang roi, hynrei don uba bat kham bun ban ïa kaba dei, hynrei ka lam tang sha ka jingkyrduh. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit bat palat, wat leit bat palat, wat leit lum palat, ngan buh da ka ktien. Namar kan ïalam ïa phi sha ka jingkyrduh. Peit u ong ïa kine ki ktien, ïa ka mynsiem kaba kylluid yn pynsngaid, bad ïa uta uba ai um, ïa u ruh yn ai um. Ngam don por, hynrei nga kwah phin meditate bha ïa kata. Ïa ka mynsiem kaba, ong ka Baibl hangne, ïa ka mynsiem kaba kylluid yn pynsngaid. Check bha ïa ka spirit jong phi. Check bha ïa ka dohnud jong phi. Phi kylluid ne em? Ka jingkylluid ka dei ka jinglong jong U Blei. Lada phi khim, phim don jingïadei bad U Blei. Pule na ka Salm kaba 50, na kitab Isaiah, ka lynnong kaba 54. Phi pule na ka Baibl, u kren ïa ka balyngki, u ong, rwai pha ka balyngki. Na phi pule sharum, u ong, pynkylluid ïa ka ïing jaiñ. Namar phan sa roi sha kadiang bad sha kamon. Wat bynnud, ong ka Baibl, na phi pule tu ka Salm ba 54, u ong, wat bynnud, wat khim, wat leit long, wat leit rit kumto ïa u mynsiem. Wat leit, ngan ong kumne, haba phi la mih na ka jinglong barim, phi la ïaid bad une U Blei, ïohi ba une U Blei u dei ba khraw. Abraham, me shong sah ha ka ïing jong me, me kamai da kaba die blei thaw, da kaba me im bad ka blei thaw. U Blei u ong, nga kwah ngan pyni ïa me ba lada me ïaid bad nga, mih noh khlem ei ei, tang ba ïaid bad nga, men ïohi nga dei U Blei ba don la ka system, nga dei U Blei ba kylluid. Bad nga kwah men long ka jingkyrkhu sha ki paidbah. Bad u sa ong ha ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 12, u ong, men long ka jingkyrkhu, bad kat sha kaba me leit men roi. Teng teng ngi ïalap ïa kata, hynrei ngi pat ngi khim. Teng teng ngi bynnud bad ngi pynkhim palat. Phi ïohi hangne u ong, ka mynsiem, ïa ka mynsiem kaba sngaid. Ïa kumno u ong, ïa ka mynsiem kaba kylluid yn pynsngaid, bad uta uba ai um, ïa u ruh yn ai um. Uta uba bat ïa u kew, ki briew kin tim ïa u, hynrei ka jingkyrkhu kan long halor ka khlieh jong uta uba die ïa u. Nga kwah ha kane ka por ba phin ïoh ïa kine ki ktien ha ka dohnud jong phi. Wat leit bat ïa u kew ha ka kti ka jong phi. Haba don ki briew kiba thngan, phim tip don ki briew ba bat ïa u kew ha ka kti ha kine ki sngi. Phi don shibun ha ïing, hynrei phi ïohi ki briew ki don hapdeng ka jingkordit. Ba phi ïaid la ka ïaid. Kaei kata ka jinglong babha kaba phi don? Namar U Blei u dei babha, u dei Blei ba sngewbha. Um lah ïaid lait na ki briew kiba duk. U Blei u da ong shai, nga buh ïa u baduk na ka bynta jong nga, ong Trai. Ba phi pule na kane ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 27, u ong, wat khang ïa kaba bha na kita kiba dei ban ïoh ïa ka, haba ka shong ha ka bor ka kti ka jong me ban leh ïa kata. Nga shait sngewtieng ïa kata. Ba U Blei da lade um ju bret pisa na bneng. U Blei na bneng um ju bret lukhaw shi byrni ha ïing ki briew. Wat shu ong ngan duwai ba U Blei un wanrah khaw ha ka ïing jong phi, wat ju leh kumta. Wat mut U Blei jong ngi dei ba leh jadu. Nga sngewtynnat iwei i kong i ong, nga ïasyllok ïa uwei u briew u bym pat long Khristan. I ong, nga ong kumne, nga ong, ba lada phin phai sha une U Blei, sha une U Jisu Khrist, da phi shakri U Blei haba phi duk kumne, phin ïohi ba U Blei u khaw un poi hi ha ïing. I bapli ïasyllok da ka jinglong shisur shidur, i ong, lada phin phai sha une U Blei, u khaw un poi hi ha ïing. Phi tip uta u rangbah u ong kumno ïa uta i kong, u ong, ïathuh ïa nga, na kata ka daw nga ïathuh ïa phi ha kane ka por. Nga ruh nga da ïapler haba nga ïohsngew ïa kata. Phi tip i ong kumno, u ong kumno uta u briew ïa i u bym pat long Khristan, u ong, nga ban kum uta U Blei ngam treh satia ngan shakri. Un wan hi u khaw ha ïing, te ngan ïathuh ïa phi ngan phet ïap shano shano namar ngam nud ktah ruh lada u khaw rung hi ha ïing. Phi, kata ka dei ka nongrim. Wat leit kren ïa ki briew khlem da sngewthuh. Lada phi shakri une U Blei, U Blei um bret khaw na bneng. U Blei um wan bret pisa shi bundle ha ïing jong jong ki briew. Haba phi duwai ma phi, nga kwah ngan ïathuh ïa phi, U Blei u bless ïa phi, U Blei u kyrkhu ïa phi, U Blei u pynroi ïa phi. Haba phi la shem ïa U Blei, namar u dei U Blei babha, u pynroi ïa phi, namar lyngba jong phi u kwah ba ki briew kin ïohi ïa ka jinglong jong U Blei lyngba jong phi. Ki briew kim ïohi ïa U Blei, ki ïohi lyngba jong phi. Lada ki ïohi ïa phi ba phi lum, ba phi nang roi nang roi, ba kiwei ki nang kordit kordit, ba phi ïohi ba phi lah ban leh ei ei, haba ka don ha ka kti ka jong phi, phi khang ïa kata. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, kaba ma ka long ba ïoh u knieh noh na ka jingim jong phi ruh. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba u dei U Blei babha, u khlem knieh. Hynrei phi pule na ka lynnong kaba 3 kitab Proverb, uto ka dkhot ba nga pule mynta, dkhot ba 27, u ong, wat khang ïa kaba bha na kita kiba dei ban ïoh ïa ka, haba ka shong ha ka bor ka kti ka jong me ban leh ïa ka. Sha ngan ong ïa kane, lada phi kwah ïa ka jingim kaba bha, lada phi kwah ïa ka jingim kaba suk, lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingim kaba kmen, phi kwah ban koit ban khiah, ban lait na ka blood pressure, ban lait na ka pang shini, ban lait na ka, mo, ban lait na kita ki tension, na kita ki depression, na kita ki, nga kwah ngan ïathuh ïa phi ba phi kwah ban lait na kata, don ka jinglong babha. Leh bha ïa ki briew, long free, ïaid ki briew kiba kylluid, long laitluid, wat leit tieng ïa kane ka jingpang katta katta, ïa kane ka jingpang kaba jia katne ha kane ka pyrthei. Nai tieng haduh katta katta, leh bha ïa ki briew, peit bha ïa kiba bun, kiba duk, kiba jynjar. Phin ïohi U Blei un ïada ïa phi. U Blei un ym ïada ïa u briew ba khapnap, U Blei un ym ïada ïa u briew ba pyrkhat tang ïa lade. Kynmaw, ka jinglong Khristan ka dei kaba ngi ïap kaba lade, bad ka dei ka jinglong jingim kaba ngi im na ka bynta kiwei. Kata ka dei ka jinglong Khristan kaba shisha. Bad haba nga kren ïa kane, nga kren naduh ka dohnud, namar nga kwah ba ngan pyni ïa phi ba U Blei um sngewtynnat ba haba ngi ong ba ngi shakri ïa une U Blei babha, bad ba ka jingim jong ngi pat kaba ngi pyni sha ki briew ba ngi dei kiba khim, ngi dei kiba. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, kiar na kata ngan pule ïa phi sa kawei ka lynnong na ka Baibl, ka kitab Salm. Phi, u ong ha ka kitab Salm, lehse baroh phi tip ïa kane, ngan ym pule lut, ngan shu pyni ïa phi tang khyndiat. Ka Baibl ka ong, ka Salm kaba 112, phin pule kane phin lap ïa ka Salm 112, ka Salm kaba 113. Blei, kren beit tang ïa kata, u ong kumne, u ong kumne, u ong, u kren shaphang u briew ba shakri U Blei, u ong, u symbai jong u, la phi pule Salm 112 dkhot ba 2, u ong, u symbai jong u long ba khlaiñ ïa ka khyndew, ka pateng bynriew kan beit, ba beit kan long kaba suk. U ong kumne, ka spah bad ka jingriewspah kan don ha ka ïing jong u, bad ka hok jong u kan neh junom. Teng teng ngi shait kut tang hangta ba ka spah bad ka jingriewspah kan sahkut ha ka ïing jong ngi. Wat la interpret kumta. Phi pule nangne ka ong, ka spah bad ka jingriewspah ka don ha ka ïing jong u, ka hok jong u ka ïaineh junom. Phi tip u ong kumno? U ong ka hok, ha uba hok ka mih ka jingshai ha kaba dum. Peit bha ïa kane, u ong, u long uba ai ei, uba dap da ka jingisynei, uba hok. Suk uta u briew uba leh sbun bad uba ai kylliang, un pynïeng ïa la ka hok ha ka jingbishar. Un ym sheptieng ïa ka jingbna basniew, ka dohnud jong u ka skhem, u shaniah u Trai. Phi pule na ka dkhot kaba 6, u ong, u la pynphriang. Ha kata ka kitab Proverb mynne u ong, uta uba pynphriang u nang roi nang roi. Hangne ka ong, ha ka dkhot kaba 9 ka ong kumno, u la pynphriang. Salm 112 dkhot ba 9 ka ong, u la pynphriang, u la ai kiba duk, ka hok jong u ka neh junom, yn pynkyntiew ïa ka reng jong u ka burom. U bymman un ïohi kane bad un sngewsih, un kyrïat la ki bniat, un um noh, ka jingkwah jong u bymman kan duh noh. Phin pynduh ïa u Soitan ïa kiba bymman, phim lah da kaei kaei, dei da kaba phi nang ban im ka jingim kaba roi, kaba bha, ba phi leh bha ïa ki briew, ba phi pynphriang, ba phi ai kiba duk, bad ngan ïathuh ïa phi, phin lap uba bymman un kyrïat bniat haba u ïohi ba phi roi. Sha ngan ong ïa phi, lada phi phriang,